Kali kadai kadi overall channel kabanwan lam shapi ya ki kopo ki baman la kasu. Parlo kum kajing ya kentiu lang prakasi ngob han like share but subscribe lang ya kenika channel kenang manungla aban penmi susu iki video sagi sengi kabanwan. Hakani ka video kabangan penmi shapi hakani ka sengi. Kadai syapang ka wei ka jaka ka ba internet bah. Kabadon ha kitan mau jrong. Sya kasnong kabakot ka maura village ya kabaladon ka wei ka jaka jengok kai ka ba internet bah kabadon ru ya ka wei ka jingkin ka ba penyesno na uwei ulum sya uwei pat bad ya kata pinsai lap bat sakhi lengba ka ni ka videos kabangan peni shapi ha ka ni ka por kapangin nang yai na ka ni ka footpath pila ban yo I ya kata ka jingkin bat nang ni pila ban I kata ka jingkin ka bujrong ba ka ba penyesno na uwei ulum sya uwei pat bat tungnya lek kham hajan jong ka ka jingkin badu pila ban nang yo I susu ya ka jing internet jong kata ka jingkin panda pila poi hajan jong ka badi kani ka jaka kalong ka jaka ka ba kring ba na ka banta jong pi ki ba I ya ka ban jong ka ya ka jing internet jong ka maryang ha ka ni ka ri khasi ka jong bakumta onda pila yo ban wan ban sakhi la ka jong pi khmat pila ban nang yo I susu ya ka jing internet jong ka ni ka jing king bat om tang ka te ka jing king ka badon hang te ka ba penyeso na wei ulum cha wei pat ba ka don ru ka ni ka wei ka jing king do bilat ka balashna pen internet bah bat hang ni pila ruban ya nang ni ka jing internet jong ka pila ban nang yo I susu kat bangi nang ya na kenika jingking do bilat kat nu kala pen shop bi na ka benta jungi ban nang yo I susu ya ketika jingking ka ba internet bah ka jingking ka bala jrong bah batung nang ya pe susu ya ka ka badon ha ketika jingking onda ngilanang poi khamse khmat ban yo ban ringdur onda ngilakio hak te hajrong jong ketika jingking ka ba jrong Batai hang ni mentah ondang ilai poi hajrong jong kani ke jingking kabaya penyesno bangi I mana ni nakmat asna nakado bilat bangi ketiki nar ki bejrong ki bepen yasno na syakite ki wei pat ki benta baik ni ke jingking I hang ni la siang da ki kenja tayar kaban sup na kabenta jungi ban yu hajrong jongka bagni ki jingking I bala penyesno kumni dakini ki nar di jar bes kham ha bat pila ya kaban ya hakani kabenta bat hang ni pan niyo ya kaban ringdur na jrong jong kani ki jingking ka bejrong bangi I kate ki jingking mau kabangi dang syuwan ya menta na khmat ya ka pila ban yo I ketuka video ka bangaring nak nengkong bat nang ni na jrong pni I kate ke jingking mau kanu ka long da shisha ka jing internet habni page chapo jongka bat om tang kata ha pa phai shakani ka wei pat ka benta ni yo I ya kite kilum bat ki donru ki snong chapo jong kite kilum ke ba internet bat kidon gitu ki surok kali ki baki kali ki laban poi sikitei ki sinong ki baki priu ki syong kisa bat kalong ka internet hadu kata bangi page na lor jong ni ke jingking namar kata perlok sadaiwan ban page hi dala ke jong ki khmat ya kini ke jingking
Wat kumta ng penkut ya kani ke video. Sachisin sngoba. Like, share, but subscribe ya kani ke channel. Kublai shibun.